Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hakamit jong kasmi ublay. Kalami ka jinga kanaan hapadeng kipat ba. Bat kisipay BSF halad siem. Bat kaladon ka jinga kano. Ba kisipay BSF kilakta. Yagiriw pat ba. Saungut kiriw pat ba. Bat angut kisipay BSF. Kila mensaw hakani ka jingja. Hadian ba kiladon kikatu kat ningut kibala mensaw. Kipat ba hapadeng ka jingdom. Kila thermaw. Yagaketem jong ki BSF kabadan halad siem. Bat hakate ka jingja. Kisipay BSF kila siat sulay syasun ban penpra ya kipat ba kibayalum. Hakasi ka babut pan menteri rang ba ka Jylla ukonrat ki sangma bat ustumbut menteri rang ba uba prestun tensong kila pentim ba ka jingja kala mi hadin ka jingkurup jong ki BSF ya kitiar kibalatmu ban khai bean sha Bangladesh. Menteri rang ba ula pentip ru ba ka jingmen sabriu kamdai setia nakadaw ka jing ya siat sulay. Hendrei kadai bet nak jinga pen ibor hapreng kipat ba bat kisipay kabalane katu kat ibor. Kinong hikai school jong ka East Janta Hills District kila berngam ban pelong da ka jinga ki lada ki bor senchar ka East Janta Hills District kempen sange ya ka jing temu ban pentrekam ya ka ubay attendance am ka ban shim jing ken ya ka jingwan jong kinong hikai sha school. Kinong hikai kila rai ru ba kinam lait ban ya shimbenta Haga training program balapan ben daka district mission coordinator kabanlong haka arpo pratering ndawanan. Katanat pulit kadan jing temu ban penher no daki drone ban pet ya ka jing theng kali hasor shillong. Ya kanila pentip daw Director General of Police u Dr. L.R. Bishnoi. Ya menta ki pulit kidang lum jing ken ya ka jing don kambaro bat hadin kata kin sapha ya ka jing terwajong ki syaka sarkar. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Hadian bau menteri rang ba aduk kari Narendra Modi ulawan pai nak jingnait bari jong u kata na United States ban na Egypt. Menteri katanat kampo iyeng ka sarkar u Amit Shah ula batai benia hau. Ya ki jam ki ba ka sarkar pedeng bat kumju ru ka sarkar Jylla kala shim na ka benta ban wan ra biang ya ka shong sup shong san ha ka Jylla Manipur. Kajing kendu jong Amit Shah yang Modi kadai hadian bau ladep ban shong jingalang bat menteri rang ba ka Manipur u Birin Singh. Usya ula pentip syong Modi baka jingakan at ha Manipur menta kalak ham jai-jai. Kaying bisa jong ka Bombay High Court kalak kentan ban ai jingbit. Ya ka kena ka barang khatsan senem kerta ban penhab i Kylleng ibaladan hakapo jong ka menta la arpu pratayo. Ya ka ba kalapun nakadaw jong ka jigisya bat bor. Kaying bisar kamshim la ai jingbit day hadien bakalay selong bat ki doktor bat kamlong syu ban penham. Kaying bisar kelatihan bisar ya kani hadin baka kami jong kena kalalit ban pan jingbin ban penham no ye Kylleng. Ki doktor kila yoi palada pen khajubor ye Kylleng klampat dai poru kan bu jingma ya katia kena. Uni ubriu la sya pengan haki kendon an hadin bakala sapriang ka video ba usyong hakaju ka skuter bat ki nyawat ki kenaren. La pen sapriang ya ka video jong uling ba ka Twitter. Ki pulit ke Mumbai kila kem yang uni ubriu bat kila pengat yu haka section lai spa pra jong ka Indian benaku. Ki Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei. Arpu sangun kila yam nakada ko jinga siat haki artli ki jaka ha Honduran. Khat langut ki balayam ki dei na kanong ba Koloma bat khat wengut pan na San Pedro. Kila danru bungut ki bala mensaw hakate ka jingja. Ka Presiden jong ka Honduran ka Xiaomi Castro kala penjari da ka curfew ka bakhatsan kenta ha Koloma katana do ka por khandai baji minmien hadu ka por saw baji min stem kat ba ha San Pedro pan ka curfew kan ne hadu ka Southrik unaitung namar ba kidon ki kinhun runar ki bajule ye ki kam pentrip na ka por sha ka por ka sarkar kan pan jing menjur na ka yeng darbar ban pin banano ye ki kinhun kum kita ki sengme no kawai kalong kami ka bana South Korea kala syakem hadin balalam bakala penyam ya arngut ki khun jongka ki badang syukha. Ningkong kala penyam i Kylleng ibaka kha house nam arza khat pra. Bat hadin pat i Kylleng ibaka kha house nam arza khat khandai. Kani ka briu kala bu daki snem haka freezer ya ki met yam jongki arngut ki khun jongka ki bakala penyam. Ki bor jongka an ki lalap haka por baki lek khandra hiyeng sa jongka
Hadian bakila yo jingtim bakala khakun ha hospital hnrei kamshim la late register pan syakit sarkar. Uwe niki hespa a China uliang shi bodan mentasan pundius nem karta ulaya kun buon sien ya ke exam men yo rung ha ka university bapau ka badan ha kategori. Hnrei wat ha ka sien ka ba arpau nyawru umpat pas ha kategori exam. Uliang shi udai ubriu batreshi tambha tad hadu ba una kalalong uwe niki hespa. Hnrei udon ya ka jing ang nun bat kata kalong ban pendem ya ka jing puli na ka university ka bapau kanang ba kibriu kin ithu yu kum ubastan bat ubah syampang. Ushi ula pelut por haduk khat ar kenta ha ka shisngi man krek kon shwa ka exam. Bat ula sange lun shwa shipor yaki kam jong u. Hnrei sniu bok no namar shim lapas ya ka exam. Karasya menta kadan ha pedeng jing namar bakala mi penban ka jingya pen ibor ha pedeng ki ar kun hun ki shipai kata ha pedeng ki wagner bat ki Russian army. Baro ar kun hun ki shipai ki dan ha pedeng jingya kun Hakatma persya ya ke Ukraine. Hnrei ke kenhun joko Wagner. Kala mino na Ukraine. Bar kamtre banyak kun thma. Bar kala dawaru. Bar day ban penkala nong yalam. Ya ke kenhun shipai jong ke Russia. Ke China menta kala penbena. Bakan Krishan ya ke shipai jong ke Russia. Lada kami ke jinga pen ibor. Bar ki Wagner. Ukiryakos Mitsotakis ula job kuput hake election jong ke Greece. Bat kani ketika samai ke baar ke baula jam. Kaseng jong u ke New Democracy Party kala yo palat 90% ke vote. Katba ke Syriza Party ke balaya lam da menteri rang ba adu berim ke yo tang 4%. Kinang yalam jong keri ke Pyrthei nadu President jong ke United States u Joe Biden, u President jong ke France u Emmanuel Macron, bat kiwei pat kila ai kublai kerpang ya u halor ketika jingjam. Mitsotakis labat nengkong kum menteri rang ba'du jong ka Greece nadu senam ar hazar khat kendai bat shen mentaru beteng biang kum menteri rang ba'du hadin bola pen scam ta ka sarkar ka United Nation kalalam bakidan hadu arspa kendai pun riu million ngot kibriu kibla syate amrau how drugs bat kani kalong kat kum ka jingken bakala yo lum na ka bentau senam ar hazar arpuar na kini ki arpuar million ngot kide ki baju penenkam da kokain Laipun riu million ngun kini ki baju penenkam yau amphetamines, riu pau million ki baju penenkam yau opioids, but arspa khat khandai ngun kini ki baju penenkam yau ganja. Kiri ki bakan rai baha kajing penenkam yaki drugs kidai ha Amerika but ha Europe. Hnrei ke United Nations kalalam pamentau drugs ula sedang ban kharoi saha ke Asia but Afrika. Ke UN kalalap ru baki drugs kibala persang ban penya yau habarok kawai ke Pyrthei kambon kidai kibala shna Afghanistan. Kileno Al-Shabaab kila krai kli ya sangut kiriu paitba ha Eastern Kenya. Kajingja kidai kibala ja hakasngi satjan hakapon nyau shteng minmien. Hakasnong Juhudi bat Salama. Kabahap hapo ka Lamu County kabadan hakapu jong ka Somalia. Kileno Al-Shabaab kidai kibaju le yaki kampentrim ha Kenya bat ha Somalia. House nam arza khatlai kidan riu penyangut ki brio ki belayam nakadau jong ka jeng harthma jong ki ha Westgate Mall ha Nairobi but house nam arza khat sanpan shispa sapu prangot ki belayam ha ka jeng harthma jong ki ha Garissa University tikitu kilong ki khubor hakimat kimat mentakasngi kublai